Uba Titos W. Khan, Chief Executive Member CEM ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, ula ong ba ka jinshim raja ka sorkar ban penjari da ka jingkang kerdap ka kta ekipat ba. Habakran shikilar patay kubor uba Titos ula ong. Hood kalakta ikipat ba mat ka sorkar hadin bala syeme karai kaladap ban perkhat hakibabon kiliang mat khamtam na kaliang jong kot ka khia ba ka snow khia ya kani ka jingjia na mar ka jingpur state jong ka khlam jingpang covid-19 ba ulong ruba menta ki hospital baro ki dap lut de jingthia bhasha suma ki bayo covid-19 bat shwa ban poi kapor ka ba khams new shu ban ka balong menta kumta na kaliang jaga sorkar ka shimno ekani kalat kum kalat jingyada bante la kam ka jing sa phriang jong ni ukhyang jingpang lihat ha ka jing shisha ngam da soe ban ong ba ka sorkar ka rai ke namar nadu kini kisngi hi ki baladep ka sorkar kala adep ai lepa ki restriction ki ha ki rukom ki bafer khamtam ha ka ba kala declare ya kanika Shillong agglomeration kung ka containment area de habala declare kung ka containment area de bila sutu hi bakala don ka restriction kala don ka restriction tenrai ka rai pat jong ka sarkar penbenada ka lockdown nadu ka prawaji men met hadu si tarik men step te hot kala kta namar ba kibabun ki pat ba kidang sutu ba kimpoi perkhat bahkan don gani total lockdown tele si kalakta dan rewat la kataru ngasngau ba ngan terpa di kipai ba kin ya syaklang bat ke rai jong ka sarkar namar ngas harai ba ka sarkar hadin ba kala syem ka rai kala ada perkhat na babun kiliang bat khamtam na kaliang jong ka kot ka khia ba kala sukhia ya kini jingja namar ba ka jing pustet jong niu nyang jingpang bat kombo filaktif hi menta ba ki hospital kila daplut kijing kia balik si syua bahkan poi ke situation ka bakam sniu syuk bania ke balong menta tena tak ada ke sarkar ke simno ya kani galat kum galat jing ya dapat kontrol ya ke jing sapriang jong ni yang jipang ti hakas nem ke baladep kaya fair nama hakas nem ke baladep ngidang la ban identify ya ki brio ki bayo uni nang jingpang kum balong menta ngila ong baik bakade ke community spread kabang ngintip syu ue bayo ue bomyo tena tak ada kalong ka ba benda ban shim ya kani jingke khri ban bu iki quarantine santa dan rai wat la kataru nginpek ka situation kalong kumnu nang ni sakhwat te la da don kam kamut ka syong pade hakabor jang sarkar ngin ya keren lang ngin hap ya trelang nakaliang kabor ka district council ba kumjur nakaliang kirang ba snong dan rai kum ba kalong ba ka sarkar kala penim yang itu ki covid 19 managing committee haki snong dengan harai ka sarkar kan salum ya gitu ki committee jong girang ba snong ki bakhli ba kumju ro haka consultancy level haka bakinom hikmat ki lead ya ka managing ya ka covid-19 managing committee dengan harai haka por ka babiang hi kan sale ya kebetulan kom ya menta ngidang syia keren tang lembaga isi lembaga kumbalong mentang imla banbul kan meeting nilai lembaga video conferencing idang ya discuss dang mensising ya don ke SP komiti ke jongi ting idang ya keren yang ni kam tingin page wa ka situation ka longkom no telada idon kam kamut ngila ban khot ya ka jing ya kenduk lang jong ki parlok and bisi borok kai pada perhat kai ke bangin le mat telada kalak ta hi ya ka yap ka im jong pai ba nak ta hi ya ka tri ka ta ya ka bela ke no pai ba kamut kum kinong mi khmat hi ngi haban mi khmat nakabanta ban ya tre nakabanta ban rat dingkong ya kani ka klam ka bawan Afrika kru gitu